Kakam Meghalaya mentagasgi kalapan benabiang say weipat ikertong ikong 1 penhun Carson Teo iban mi khmat naka 16 East Shillong haka election jong usnam arazar arpulai. Habakran cikla patai kubor kakong 1 penhun kalaong baka daw kabala pelong yaka ban shim yaka dikarai kadeda kabakadaw banamar kasan Hima sima jongi kalong kabano shiliang. Kalaong bahayeng darbar thau an judan unong mi khmat uban ra yaki isu kibakta yauduk usung. Kalakan thoru baki donru Nongialam lay Kiba Kren dagi Ktien Kamkai bar Ktien Laplah. Kalata Kren tenge baka Sain Hima sima kamdei kaba Kamkai ban shu Laplah ban ya Kren kai. Kalaong baki Nongialam jongi kinang tang ban ya Kren bet yakati dawyong namar baki long kimalik hi. Hanrei kim kwa ban ya Kren pat iki isu kibakta ya babun balang khamtam ya uduk usung. Snow iwai lani manu na pedeng dinong ikmat ki jongi ba ong tong inra no ya ka isu kajong ubabon balang mentah assembly. Nios ngau kini Kren ki isu. Kini Kren ya ke isu kabadai syapang kul mai ni. Lani baniati daw yang namar kababon kapar kani kajong ki long malik maki. Kini Kren ya ki isu hakaba kumno kini penkiu kini penhiardor ka thniang ya ka petrol manla kasni namar ki babon ki petrol pump long malik da ki hespa. Kini Kren ya ki isu lesi bakin penkiu kata-kata jong kador jong kakiat manla ka klimbat manla ka por bale nama ki babon ki wine store la long malik da ki hespa syai ka isu jong badok besuk syai ka isu ka hok jong kisamla jong ki em ha ka jingdu jingkerman ka jing e kam dei tang jong ki badok but ki middle class ro ki struggle menta ngiyo i ki babon ki scheme ki pentre kam bania sa mi kitu ki cylinder gas bania I free connection handai ha kapor ba pendap ikitu daki hajar manu ba plate ba manu ba pek ya kapla jo kita ki ba sei pisa hatu ki dan em ban refill ya kata gas kat ni ki jing ya ki ba upai ba ya ki na ka bentar ka hok ka jong ki ngim ju i bandon i weiru inong mi khman ban mi ban kershan ya ki isu ki jong ki thamula pada ba shisen sansnem ha kapor ke election kinyami ban ya panjing kershan kumnu ki le ran ban ya pan ka jing kershan lada ha kapor ba kini ki don kam Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.